ulakan brown ulato ya ki pratali ki jat ki ba lada phisem ya kini kijing ha kijing im jung phi batlada phila baniale percaya ki philong ubreu ubai la baniale ye bunba kijing ha kijing im ka jung phi wat ha kano ka banta lane ha kano ka por te menta tungunya pe ki ya kini ki pratali kita kijing kiba lada phisem ha kijing im jung phi phila baniale percaya ki philong ibreu ibaklan bah baniale percaya barok kecing kecing kejung phi kabaningkong kecing laj im na kecing padot not kabla penprai ya kecing im kejung phi kane kabamot haba phisngau ba kata kecing sosi kejung phi kebajur bah ha kecing im rai phimutor ba barok lada pido yano lane pisu si eke pisngo ba pindu no pimla ban imsu namar ba pilado eki ndrai lada pila baniale persa eki pilong ba kraw ba pisem ba kajing im kajung pi kabalong kabakordor ba kabaan ha kaba pi im ha kajing im duk kabashar ki tham kajing im kaba pisngo ba phim dan watang si tengkaru hapopla pilai le pan keu saprang ha kajing im kajung pi pisngo ba kajing do jingkerman ha kajing im kajung pi phim tip kumno ban in masai ke ei ba phin bam ke ei ba phin le batla da phila ban yale persa ya kini kajing baro kilong tik kum kitabawa kibaka halanti lada phiyat kinka na ki kmat rai haba phi weng no na kadur kmat ka jung phi pen siam da ka wei kalanti ka baba ha ka ta ka ching im ka balai ka ba phi mat ya ka jing chanchar ha ka ching ko jing khya pat phi siam pat biang ya ka ta ka jing ko jing khya ha ka ching im ka jung phi ha ka psychology ki ong ki khot ki post trauma growth ha ka ba phisem ha ka ta ka im ko jung phi ya ka ta ka jing pang ka jing so sat ka jing jin jar ha ka jing im ko jung phi phisem ba phimla su pan ko hnrai phisem ka ta ka jing kman ka ta ka jing palai ha ka ta ka mensem ha ka ba phila pan yale prasha eki ba phiso khlain kam sem jung phi ka khlain namar ba phinget ba baro kilong tangki jing tenju ka basau ka ba phidu no ya ki ba e ki ba thon e ki jong phi lada phidu no ya ki ba e ki ba thon kum ki kimi ki pa ya ilok ki khon lane ki men ki para lane ki ta ki close friend ki jong phi kan no kin ki snow ya kata ka jing snow ha kata ka ji im ko jong phi hanrai ka psychology ka ong ba kini baro kita ki jing so si ni dai ban mat yaki hanrai ngimla ban yale persya yaki ha ka jing im ka jong ni kumta ni dai ba so thu yala ka jong ka jing im ba nriu ba phisa shat kala phisa I no ha ki breu ki ba phisanya phisa I ben yala de haki kumta ha kachinga dei la kachinga dei si samna silok sitnga ne ki breu ki ba dei ha ka business kachingi kakta ya kata kaching im kachingi dei tang kaching so se rai baro si ching im rai ladangi la ban yale persya yaki ngila ban repair ya baro kita kejing sngo jungi ladangi map biang yaki lane ngisanya yaki ke bangi mat ha kejing im kejongi kabah nreu ban sedang biang yaki kaba baro ha kejing im kejong phi pilakut lat yaki ke ba phile ban du nong yak kum ka business
lane ka relationship ka jing adai ka jung phi ka jing du no ya ka kam ka cham lane privilege no sha ka wei ka banta ha ka jing ka jung phi ka no ka jing du no ha ka jing im ka jung ni re la dang la ban yele persya ban khi im biang ban sedang thamai biang kai rap sibun yangi ban non flexible ban adap ya ke bang sedang biang ban athau ya ka wei pat ka ching im ka jung ni bah nyo phila ban im ha ka jing kenca marwei phila ban im ha ka jing tamang ka jing so si ha ka lang a marwei rei kat no kalong ka ba sem chen jar hi ban perkhat kat no ka jing sem jing ngau ha ba phisa i marwei ha ki parlok lane ha ki para lane ha ki classmate lane ha ki ba ju ya jan bat phi kat no ka jing ngau ka ne kalong ru kumba phidi kumba khatsan tli ki secret ha ka shi sindi rei latangi la ban imarwei kat no kan kalong kata kabakrau ha ka jing im ka jungi warlabun ka jing ngau ka jing kanca marwei rei ban imarwei kalong ka jing kerku kabapra kaba pijit ban yat sakmat what happening ka jing bunba ka jing do jingkermen bunba ngau ka jing ngau dom marwei ka jing so si marwei ka jing so sun la de rei wat lang ngau bangi em tang hapo kisau kenro jong ka jing em rei ngi la ban yele persya ya ki ki bakhang ha ka jing em ka jong ni